Kagade ka Akashwani Shillong ka khubor ban puleru Elma Arwar. Kimat bokong san jong ka khubor minta ka step ka khandro tere urumphang kilong. Poi umintirang bado kari Narendra Modi ha Qatar na minta ka jingai ka jong u ka ba asmi sya kani kari ban pengklan ya ka jingai parlok ha padeng kini ki ari. Menjor ka kenhon menteri jong sarkar jilla Meghalaya me ya ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Bill 2000 Pendono ka yang besar bahakli do jong kari ka Supreme Court ya ka Electoral Bond Scheme na ka benda ka jingbay pisa ya ki kam sanhima sima bat benda ka sni ka khandru tre urumphang on play perda ya umat do jong Usain Tirat Singh ha Indira Gandhi Cultural Center ha Dhaka Bangladesh ka khubor ka babnya Menteri ng bado jong kari Narendra Modi hinagasni ulayo banyak ren badu ini ka Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani hadoha banyakren ye jingede hapadeng kini ki ari bat kumjuru bat jong ka perthei haswa jong kani uminti rang bado jong kari India ulaya kenduru ya uminti rang bado ka Qatar Sheikh Muhammad bin Abdul Rahman Al Thani banyakren ye kilat ban pemthan ye jingede hapadeng kini ki ari laban kedau bau Narendra Modi ulapoi hadoha hining janit naga benda ka jiwan ka baasni sya Qatar hadin ka jingkut ya ka jiwan ka jong u syayui hadin bau lapoi haduha uni umintirang badu kari ulat ho hakarin sam social media bau khni lenti bakani rajingwan gujong u syari Qatar kan penklan ya ka jingere parlok hapadeng kini ki ari bat ula ai khubleiru ya ka Indian diaspora haduha halor ka jing pedang sobha ka jongki ya u ka kenhun menteri jong sarkar jilla Meghalaya hinigasngi kala menjur ya ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Bill 2000 kane ka bill kanyalam sya ka jing thau jong ka an ha ka ba ka kenhun menteri kala khot ya ka IMA ne ka Investment Meghalaya Authority bat kane kan long no ka an ka ban bujili no ya ka Single Window Agency ka bajudan ha kane ka jilla kalkum ka jing tho jong menteri rang ba ka jilla ukonrat ke sangma kadaw ban thau no da kane ka IMA ka long namar ba ka Single Window Agency ka de ka agency ka balas lambha ha ka jilla bat kumta don kam no ban tin ba shu ya kane ka agency kumta kane ka bil kan long no ka an ka ban pe ya ka jingya be ba jingya identi ha ka ba ki nong tap application kile no lemba ki portal bat kin don ya kitnat ba phe na ka benda kane ka kam ka jilla Arunachal Pradesh kalalong ka jilla ka baningkong na ki jilla jong ka than syatay lamingi bat shiphaw na ki jilla jong baro kari India ban pindep shispa ya ka scheme har ghal jal ka bahap hapo jong ka jal jivan mission haba penpau ya ka jingjob jong ka jilla Arunachal Pradesh ban pentrekam ya ka jal jivan mission uminti rang ba ka ne ka jilla upema khandu ulat ho harensan social media ban penpau ya ka jing ai khublai kirpang halor ka jing trekam barat ba jong sarkar jilla lembat ka thanat ka jongka ban penpoi sya ka ne ka thong shu uni uminti rang ba ka ne ka jilla ula ai khublai ru ya uminti rang ba do kari Narendra Modi halor bun ki ki ba ula le na ka benta ka jilla Arunachal Pradesh upema khandu la pentip ru ba na ka jingo na ka sarkar pedeng bat na ka jingbay pisaru na ka sarkar jilla lala bantun biang lut ya ki umbam umdi haman na ki thluyen jong gane ka jilla ka sarkar jilla na ka por sya ka por kala Jumat ya shibun ki jing ha ka ban pentrikam ya ki project jong ka sarkar pedeng bat ka Greater Shillong Water Supply Scheme Phase 3 ka de ka way na ki jing ka ba ka sarkar jilla ka mat ka jing pentrikam ya ka ni ka scheme kala sa teng ma ban menta kala ya sya ka khandu snam na do balayo jimunjor ban pentrikam ya ka ni ka scheme kata na do usnam 8000 pra la ban ko ba ka jimunjor ban te ya ka Greater Shillong Water Supply Scheme Phase 3 kalong banyo ban pembiang ya umbam umdi ya kinong syong jong kanong ba Shillong laban ko ru ba kani ka project kalamang hadu shispa khandai pulai pensan klo tingka labu ban pendep ru hau banai jemang jong usnam 8000 khatwe balayo jimunjor na ka sarkar pedeng hau risau jong usnam 8000 pra haba penpau ya ka jingslam jong kani ka project umentri katnat PHE jong ka sarkar jilla Marcus Enmarak ulayat ho ba katnat kalayo ya ki jimunjor ne ki clearance na katnat PWD forest bat na ka Shillong Containment Board bat ka jinge ka bakke kandu kalong bakimpat yo ya ka jimunjor na ka himaw mo plang hado mentam
Menteri ng ba Jala Manipur UN Biren Singh hinigisngi ulaple ya ka housing complex ha National Game Village Langgol. Laban gado ba ka planning bat ka development authority jong Jala Manipur kadai ka implementary agency jong ka housing complex ka balate ha ka jinglut ka balong san puprak lo tingkam. Haba ajeng kran ha kanigisngi uni Menteri ng ba Jala Manipur ulayat ho ba Jala Manipur kala sakhi ya bon ki jengkala ha babon ki kampanoi kilawan ha ka Jala wat la kilaya kendo ya bon kijing kum kijing ke ka kham ku khat khandai bat kiwe kane gade ka Akashwani Shillong ka balam shiphi ya ka khubor Kayen bishar bahakliru jonggari ka Supreme Court kala pendu no ya ka electoral bond scheme nagabenta ka jingbay pisa ya kikam sanhima sima ka bench ka bakanthop ya sangut kinong bishar jong ka apex court kala yatho bakane ka electoral bond scheme ka penkhen ya ka hok jong ka jingwa benya ne ka RTI ne ka right to information jong kinong shnong kari ka Supreme Court kala batharu ya ka State Bank of India bakan sangya no shisndon man pelat ya kini ka jet scheme bat kumjuru kala batha ya ka State Bank of India bahkan ay ya ka jingkhen jong ki donation na jing ay sngobha baju pelait limba kane ka scheme sya ka election commission jong kari kane ka apex court kala pentip ru bakane ka scheme kamna bante lakam ya ka jingpenya ya ki pisabian bat ka jingburi ya ki keteng jong kinong ay sobha kamna banyara ya kane ka scheme show ka Supreme Court kala ong ru bakine ki electoral bond kimbe ki scheme lani ki shlem ki batang maki bala banyara ya ka jingpenya ya ki pisabian Umat dal jong usim Tirot Singh play program yang tagasngi kakando tering urempang arajar apsaw ha Indira Gandhi Cultural Center kabadan Hadaka Bangladesh da usimbut Menteri rang ba kajela uba singaw balangdar ha kajingdon lang Menteri katnap Arts and Culture jong kajela uba polling do lembat Commissioner and Secretary jong ka Arts and Culture uba FR Kokongor Chairman berem ka PSC Professor David Emily bat kiwe ha gani kasni on pelong ru ya ka cultural program ha ka ba ka mat pedang jong gani ka cultural program kolong usim Tirot Singh ukhlawat kari khasi bat kani ka cultural program kanlong ha Jatiya Natya Shala Milanayatan Bangladesh Shipakala Shengbun Bagisha Hadaka Laban gudawru baka ICCR Library kabadan hadaka lapan kala kerteng no sya Tirot Singh Library kum kedat pensa kemau ya uni uru khrau jong kari kasi Kakenhon Menteri jong Sarkar Jala Meghalaya kala rai ban pinkiu no ya ka jingsiu ka balatip kum ka secretarial assistant sa kinong bishar bala songthai ha ka jila nalor ka jingpinkiu ya ka jingsiu sa kinong bishar bala songthai Kakenhon Menteri jong Sarkar Jala kala rai ru ban pinbha ya ka domestic health rules hajar khalai laban ko ba ka jingpinkiu ya ka jingsiu sa kinong bishar bala songthai kala long na ru usnam hajar khatsan bat limba ka jingkepat na ki officer jong ka judiciary jong ka high court Kakenhon Menteri jong ka Sarkar Jala kala menjur ban pinkiu ya ka jingsiu sa kinong bishar bala songthai bala jutip kum ka secretarial assistance bat kumjuru ya ka jingrap pisa ne ka financial assistance ka bala juai sa kinong bishar bala songthai bat sa ki Chief Justice Samut ki police officer na kakerdan Meghalaya Police Service MPS kila syapin ki kerdan menta sa kakerdan Indian Police Service IPS jong ka Assam Meghalaya kada kini kisangut ki police officer ke jela ki bala syapin ki kerdan hak Ministry of Home Affairs ni MHA ke Sarkar Pedeng ki kinthop ya uba Maxwell Balahun Sim uba Lakador Sim ubobi Sengran W Mumin bat uba Golden Bird Din Kharmoplang ya kakerteng jong kini kisangut la minjur da ka Union Public Service Commission UPSC jong uthop usnam arajar RPR bala penkre da ka selection committee katkom ka sub regulation 3 jong ka regulation 7 jong ka Indian Police Service appointment by promotion regulation kat khandai spa samsan Ka Directorate of Sports and Youth Affairs jong Sarkar Jala Meghalaya hinigisngi kala penong ya ka jimare ka bahadu 2.9 kilometer ka balong shibenta ban pinkiu ya ki kamela ka jong ka Khelo Indian University Games arjar apsaw kani ka jimare kala sedang na kapalau jong ka school ba ni hu bat kala ya tel sa mokondro lang ta sa moro sa kenton masar bat nang ni ka phaibyang sa school ba ni hu ya kani ka jimare la ka we alama da u register ka school ba ni hu retired Colonel Omkar Singh ha ka jingdon lang Walking President ka Meghalaya State Olympic Association uba John F. Kharshing
Katu ka khubor kelakut ka bawan cepi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bakat sakin dia pon ni saya so baka Delhi station na ka benda ka khubor haktin Hindi barbut pat sa khubor haktin Pareng. Kani kadai ka Akashwani Shillong.